yakni benta jong kubor la OneRaj phi daga fatafat online shopping store. Hadin belasaki ke jingnang kiu ki bangat ak jingpang COVID-19 hapo ka Riboy district na kaliang nong mikmat ka jirang constituency uba swasana sotun ringkat baru MTC uba Victor Rani kilashim kia halaka bor banyada na kani ka jingnang sapriang jogani ka jingpang ka mama hagi bubon teli ki shinong ki bangat hakani ka jingpang Kishinong berkijaka ki berkentup hakani ka jinglit sendai dawai penyap kenyang kilong ka shinong ka badan hapo ka jia kini pur berka asam ka belatip kum ka shinong mai khuli ka shinong bernihat ka jaka sumar pang pait ba ani ka PHC bernihat Khatlai Mer Maus Mai Baridwa Khanapara Kishinong hakithan keling ka shinong ternga nong kala khasi kentup ru ya ka jaka khmi benya ka screening center ka badan ha bernihat Habakren bakinong thok kubor uba swasthana sotun urapan pau bakumu nomik mat hi udon shisha ya kajing sko khia ka bajur halor kajing nang kiu ki bangat akani kajing pangkhlam COVID-19 khamtam kitu ki bedai na pok shnong ki thau ki baha ba pok ka constituency jirang Kini kisong kibadan hakane ka constituency ka jungi hakane ka national olo hakane ka national highway idon ya ka jinge jan ka pa jantam bat ka asam ka Guwahati ka babaro pilayetip ba kikis hagoti kumbakalalong menta kalong community spread but nakaliang jongi kumkinong mikmat ni snowdon ya kata ka jing sosir ka jing soting ba ki ba ki jongiru kinsa infect how ne virus ting ya kata ka community spread badai na kata katau ni sami na layeng banlet bat kani ka tanker banlet ban a ban spray kini katawai hakeleng kisnong nadu na mai khuli pilang kata ternga keleng baro keleng Baridwa Khanapara Bornihat area PHC ka Don Bosco Quarantine Center nangka kanika nong kamay katsa patsan mer langso kona room nong rim baro kini kisnong di bahap markap baka boda baka asam nilai lek ban laidap pri baro sitio nilai ya kanika ban disinfect kini ki area snong baro ban bu ya ki pajba nong snong gijongi ki badon hakini constituency haka jing sgan kenang ba kinlaj nakini ka jingpu state jongulu kenyang jingpang nakikis ki babun tam ha ka Riboy district kamot kadai na ka constituency ka jongi te nakaliang jonga kumu Emily nga kentu ya baro ki pajba ki pa nong snong ki ba i ki jonga ha kani ka constituency ka jongi sobha nado kirang ba snong ki skatrishnong ki pajba baro jong gisnong ki bafer ki badon hakane ka border bat ka Assam khamtam ki be jan bat ka Guwahati to ngin ya ay ya ga jinga trelang bat ka sarkar bat ka health department ban bot iki kendon ki bafer kumbala hikai da ka health department kenang bangin la ban yada na uli kenyang jingpang bangin la ban la jelade na ka jing yabet na uli kenyang jingpang Namar kumbang ilai menta kajingpo jong ne nyang ipang kalanang kiyo tengah kentu kenpam ya baro kito ki balaya don ka kontak bat kito ki balayo ya kene ka positive case baki day ban don ka jingket ple halade kumbala batai da ka health department kin hab ban self quarantine Bapilong ka jeda na kabanta jongpi bat ka jeda na kabanta ki pa nong snong ka jeda na kabanta ki pa ba baro